Kasingi ke basispa arpau. Ha ke kerteng upa ukun si mukut. Amen. Kutra Jisu pensele ingi da mensi mukut jungmi. Kasiti si beningkong si koren. Kalau nong ke basipau. Ko para ngakwa bapinkan mau ikani. Kikpa temen sengi kilalong baro hapo ulo bat baro kilaya lingba keduriau. Dauluo bat keduriau lapanya sulok yaki baro hau Moses. Baro kila ba me kaju ke jingba makan zaman sim, baro kila di ya kaju ke jendi ke makan zaman sim. Kila di nak mau siang makan zaman sim ula balabut eki, baru tahu mau siang ula long ukres. Penban pitip bau blai musim na sungguh bahaya buan ba naki, namar la pom eki hari kenja. Kini ki ai kila jia kum kunuksa ban penjengai ngi naki jingkwa basniu kum ki jongki. Wat kela no mani blai tahu kum badan naki kebala kelalong. Kajentok ko ong kipat ba kilai syong ban bam bat bandi bat kilai yeng ban le ngobha tungin omle auria kumbadan naki kibala le hadu ba arpo lai hajar ngut kilayap haga sisingi tungin omle tenju yo try kumbadan naki kibala le bat yakila penyap dak beseng lemne phimdai ban yak nyum kumbadan naki kibala le bala penyap yaki daw angal nong penjat ki ai kibala jia haki ki ajing sneng la tho eki ban maha mingi kiba em ha ki juk bakhado. Nakini kidaw baro utaw batharai ba uyeng tuun husiario ukulon. Amsem tenjo ya pi ha ka ai kiba kim ngat lem kibrio baro. Nalor kata ublay ubat la kulan. Unam sya ban tenjo ya pi palat ya kabor jong pi. Ringkat bar kejing tenjo un lat ru ba pinla ban sya. Ngayatu api kibanga iet ban pet yap pet em na kijing mani kiblay tau. Bat ngakran hapi kum hakibriyo kibasian kibas ngutu. Pila ban bishar dala dehi ya kata kabanga ong. Hatu ke kuri jong kajing kerku kabangi kerku. Kamlong kajing yok bentah ke senam ukres. Ban hatu ukpu ya ubangi kidia. Umlong kajing yok bentah kamet ukres. Namarwa ukpu ulong uway. Mangilang ya bun ngiyalong kaway kamet. Namar ngi baro ngi yok bentah na uway ukpu. Peyo Israel kat kum kado hatu ki babam na ki jingknya kimlong ki bayo benta lem hana kaduan ngamut ban ong ayu bakado bala terwa blai thau kalong ka bala terwa da shisha uta blai ne ba blai thau ulong ai shisha em ngamut ban ong ba ki gentle ki knya ki suoj om ha blai ba bangam kwa ba phinia don benta ba ki suoj phimla bandi na ka khuri jong utrai na ka khuri jong ki suoj ru Pimla banyo bentah kami jong try ber kami jong kiksut. Hatu pikwa, hatu ngikwa ban pen ingkong yo try. Ngi kam klan mangimu ban yo. Ngibet ban le eke baro. Henry omde ba baro eke kilong ki bamentoi. Ngibet eke baro kata kamut ba baro napang katei. Wat ai ba unu wat yala ka jong ka jing mentoi. Henry kam tam ya ka jong para brio. Bam kat badi hayo. Klem dah keli ialah kajing etip lem. Namar ka perthai wet baro kat badon haka kilong kijong utrai. Lada unuru gentle ukot sengobhai pi. Bat pi kuak ban lej bam. La kabam kat ba kabu ahmat jong pi. Klem dah keli ialah kajing etip lem. Henry, lada don ba ong hapi. Kani ti kebala kenyah haki belai tau. Wat bam meka. Nak benta uta wala pentip ya pi. Bat nak benta kajing etip lem jong u. Om day kajing etip lem jong pi. Henry kajong para brio. Tiba lay pin kili an penwet ya kajing la lut jonga nak benta kajing etip lem jong wepat ladang abam nak ba aingu balay ngade ban syak keno sniu nak benta kata kabang ada aingu tinang mar kata lapi bam lapi di lapi le eiru to le eki baro nak benta kaburam ublay wat pentut ya la ya uju ne ugrik ne ya kabalang ublay kumbang ngaru ngapersyang wat pensunggup hai kibri baro kat bangala dak bawat omela ka jong kajing mentoi henry ka jong ki babun knang bakin lai em kak tien jong try ngis ngongu ya oblay hakani ka lenong ka basipong yo I ya Paulus ubajer keteng sepang hakadukhat ka baningkong terter hadu ka basau ong sepang ulo nang tada kaduriau basau kajing bam bekerja mensim kumjul kajing di ke bekerja mensim kini ki bajia kajing im jong kipat ba Israel na kapot bamaki kimi na kajing lomarau hari Egypt
Hakapor maki kimi nari Egypt la ngi pe haka kitab Exodus nang makhat lai ngi iba ublei ulaya lang bat ki haulo mensingi bat hauri shading nen miet nang tara haba ki poi ka duria basau u try ublei ula pia ya ka duria basau da ka papan khamti la ne aibor ha Moses bat ki pai ba Israel ki layo ya ka jing lai luoi ka jingbam ka dei ka mana ka ba ublei ula basai pai ba Israel hari kenja bat ka na mau siang ka dei ka ba ublei arsin yu i haka jing puli haka jing thwa bakoi haka kitab Exodus wa kumju kitab jing kain nakaba kipai ba kilayo bandi bat kat kum ka jing hikai bat kat kum ka jing nget jing ki ju la ne kata ka jing hikai pateng ka jing ki ka au ki ong ba uni umau siang ba penmi ka na ka benta jing ki ulai buat haka silenter ka jing ya lenti jing ki hari kenja Baru Paulus sepenuhnya seria meuni mau siang uang kumno bau de Chris. Kai ke bau Paulus uang. Ku parang aku pintip ken mau kene. Kikpa jungi baro kilalong haul o hapo ulu lo ba kumju kilayo bentalang ha kaduriau. Kini ki thoru ya ka sakramen jong ka baptisma. Kat kum ka jing kai jung ki kpa palang ki thoru ya ka sakramen jong ka baptisma. Bat kai ka bajia daulu o bat kaduriau la penia so lang ki baro hau Christ. Haka ju ka komru haka sakramen baptisma lingba ka sakramen baptisma yangi menta la penia so lang hau Christ. Ya ki pai ba Israel la penia so lang hau Moses lingba ulo o bat lingba kaduriau yangi iwei pewe lingba ka jong ka baptisma la penia sno lang yangi iwei pewe hau Christ. Kamana ka thoru kadai kadak ka sinru jong ka Eucharist bakoi ka bau Jisu ai la ka jong kamet penbam na ka benta jingi Mereka na mau siang ka jingdi na ka benta jungi iwei pewei. Ukris Jisuhi ula ay kani ka paim na ka benta jungi iwei pewei. Bang yu ha ka gospel Yohanes bau Jisu ukren bahas pang ka jong ka jingim. Mereka tam haba ukren pang mensim bakut. Bamangi iwei pewei ngini opdiang ka jingai la ngini opdiang ka jingim ka bawan na mensim bakut. Bau Jisuhi un sapha. Bau Jisuhi un sapha hadian ba mau ukiu sabeneng. Habardin mau kiu sebneng tangwa ngi pe ka dukhat ka basan ka basutanat bahabat ka ba serkai ngi iwei pewei kai ka ba Paulus uang penban ngitip ba blai umsim langsung ba ya bun ba niki namar la pom yap eki hari kenja wang kumna blai wala ka dia kata gilayu bentah kita ki baro khai wat kata ka jing don jungki henrei blai umsim langsung ba ki bun ba namar balai ula pom yap eki ru hari kenja nak bentah ka jing elek persya jungki kemudian nuksa kata kitab jengken lendong bakat sau dekat ba arpo hadu lai popra bari kiwe ki bentang ini iba hakini lanjeru ya kajing elek persya jeng kipat ba Israel inse iya ka sembal jong sending hakaba usain runong hakaba Moses un sahab bantau nomor ba ublei ong u bantau khana ba kitu ba syapu hak besending kila ban pe ba kinyo ya kajing em kini ki farsi ki bala jia ya ki tangba kamdei tangba kajai ki Henry ka kedau lentiru nak benta jungi dekat bakat wei Paulus uang ki bala jia ki ai jing sneng ba latho ki ban maham yangi ki ba em ka juk bakat do ki bala jia ki omdei tang mengisutip Henry hawai ki la jia sisa ki tangba kampat piang takata Henry la jia ki ban menta latho ki ban ai jing sneng yangi mangi ki ba em ka ni ka juk ka menta ka juk ka bakat do ka Paulus uang mangi iwei pewei ke em hangni ka juk ka mentabat pun buat aku dukat bakat ar kitu na preng jung phi ke basngo bakiyeng tu husiar ya pikelan kadai ke jing sisa kon men ke para bae nah mangi ke basngo bayeng la ne ki sngo badon ha ka jing ai jung blai haban husiar ngimla ban shu ban sim ka bu ya ka jing is ai jung blai ya ka jing ai ka jung blai ken mau mat ki breu ngila ban let ngila ban thok ngila ban syukur ngila ban le men le ublai upai ya ka donot ublai upai ya ka donot bar ublai un bicara ngi ka ni ka donot jungi tambah ka bas ngotenat ka de ba ublai ukloi ban map ingi wala dangi long kumno ublai ukloi ban map la dangi kloi ban phai su ka jing bakla ka jing tuna ka jing telot ka jing ele kini baro khot ki don thik ka magini pai ba Israel ki long kumta ngiru ha ka jing em jungi ngi long kumta bon sin ngila ele persya ublai bon sin ngila khnyam persya ublai bon sin ngila yat persya khlang ka an jung ublai ka pop mengile hoi kamdai bangi sule klemtip ngitip tenteng ka hakajin tlot jungi bre ngikum jiet ya kata ka pop ban le ngikum em kata ka pop hendai ko hanman ko para ba ye tenteng ka jingbam tre jungi pada ban phai so blai lani ka jingbam tre jungi ban pan map ban ka jingbam tre jungi bangin duai namar bangi sngo rem bangi sngo nong pop palat ela jong
kan mau ko men ko para yo kata kami na kajing sarong namar balai yo ngi sarong ba ngi sngo bang mangi ngila ban la im dala dia takadaw ba mangi iway pe way ngi sngo bang ngila ban la im takadaw ba ngi feel haba mangi feel na ngi hab ya ha pop uksu pen rem ha ngi ubu e ni kajing sarong khmat ngi ko men ko para om dai bangi pun slur ya la dia ne phi ban hab ha pop ne ban im khna ha pop henry ka way kajing khot jong jisu yang iway pe ngim dai ban klet ngim dai ban klet lanu ro ngim dai ban ai la baka jing ngorem kan weng yingi na ka jing isn eju blei wan pa su u kloi ban ie yingi u ie yingi klem kondon u ie yingi u yai ie yingi bat la dai matang ma phi marwei ne tang ma nga marwei badon kam ka jing pen em hakani ka perthairu u jisu unjin dala wan biang he ban ai ben jing em yang ap le phi kata ka ka jing ie ka jong u blei yang ap le phi ka ba mangi ngim la ban sung thu ngim la ban sem phang tanga ka wei ka singi ondang ila ie ka ni ka perthai ngin se ie u ya ka burom zungu markmat insala ban tip insala ban sungutu insala ban champang ba kata ka singi in sadap ka jing kemen ka ba omdon bala ban batai ki khot ke ba khat lai ter ka ba sungut nat ba Paulus om sim tenju ya pi ha ka e ba kim ngat lang ki bri baro teng teng ni mat e kani wat ka jing e ka ba mangi ya kendu teng teng ni sngo ba champap tang mangi ni sngo ba ka jing janjar ka tang yangi ni sngo ba kat ba ngaplan manga ka su flop bai ka su le kamne ka su le kam tai ni klet ba ki weiru ki mat e ka ju ki weiru ki mat kum ju hi le si kala ban ya pher hanrei ha ka ju ka kom hi makir ke kendu haba manga nga perkhat e ka kam la jong le si nga sngo du jingkermen haba pe chi ki weile buon ki bam dar ka kam ro haba manga nga perkhat e ka jingpang la jong nga sngo du jingkermen hanrei buon le pe ki wei buon ki ba pang kham jur ban ya taro haba nga pe ya ka jing em la jong nga sngo masa ukut haju buon ki weile ki da sa ukut si shairo kani ka de ban pen kan mau yangi ba ublei ubat ya la ka kulan bar ka jing e ba mangi mat kam dai ban define yangi la ne kam dai ban te mrau yangi ka dai ban ya rap yangi bangin job bangin one pa sha try jisu kani ka dai jing khot jong jisu yang ap pi i wei pe wei nang ta de beteng du khot ba khat san khat riu ka ba kham tam du khot ba khat riu Paulus sinangi ki kristan ha koren ong hatu ko khuri jong ka jing ker khu kam dai ka jing yo ban ta ka sna mo kris bar ku ba mangi kidia hatu um dai jing yo ban ta ka me kris bar ngai scam ngi pet ya ni don do dak jing kili bar ngai scam ba Paulus ku ba ong ot ka dai ken ot ka dai ken ka jing ka khuri jong ka jing ker khu la da pi pet ya ka jing khawai met ba khat du ka khuri ka ba jisu ker khu ka dai ka khuri ka balai ba ka ni ka khuri balai ki khot ka e the cup of blessing la ne ka khuri jong ka jing ker khu but don sau tali ki khuri ha ka jing khawai met ba khat du ni la da kranteng ru la pi pet ya ki video ba sakmat kham tam jong ka gospel Markus Matthew Lukas ha ka jing khawai met ba khat du ni la ba tai teng ki ni spang ki ni ki khuri tu sung ha sa pet si sien me phina apan kham su thu but nak bentau Paulus kajing simbentah khuri jong kris kadai kajing simbentah ka snam jong kris kam dei tang kadak ka sen re kadai kajing simbentah ka snam kris ha ka ju ka poru ha ka met jong kris ukpu udai ka met jong kris bat ha ka nong khat wei un sabatai su yang i wei pe wei ya kata ka ba ma u im ya kata ka ba ma u le ya kata ka ba ma u sam ha ki balang baro sepang kamet bat ka snam sepang ka jing khawai ba khadu sepang kamet ba ka snam jong tra Jesus Christ kawai ka bentang ba Paulus uban khiap yang hang ni haki khot ki ba arpulai ter sepang ka jing bam bala terwah ki blai thau hal khot ko fra la pikan mau la da peteng hak khot ka hak nong ba fra ngon ka e ka ba ja Paulus ong ba ki blai thau kim long e ru em takada ko bod odon tang ublei si sai tang ko boi mari ublei ngila ban ai nam ki blai ka sngi blai banai ba ko blai ter kita ba khot henry kim long blai setia na takada odon tang wei blai na takada wat ju khuslai sepang ka bam ka di menta ba ong kum ni bangim dei ban sim bentak nang ha kini kijing kinya ngim dei ban sim bentak nang ha kini kijing kinya wala rang ite bakim long e en ngim dei ban sim bentak nang namar balai ha kini kijing kinya kijing mani blai thau ka donru ka mensim bamman ka bala ban te lah kam yang i wei pe wei ba uksut le mensim bamman ba uksut le ne mensim bamman u sim bental ane uri tengen ha kini ki baro nak takadaw ha ka larangi pet ha ka balang ba kumjuru ka jingkai kham tam larangi peli jipet kini ka jing batha ji kini kinong be suot ha ki kilengdo ne mano ki badai be suot ka wei ka lat ka ba mangila ban
khot ya uksut ya kajing imla jong kade kani kajing simbenta hakiwe pada kajing kenya kajing meni belai thau kini dukhat bakat pra ter kilong ki bokong san nak benta jingi bangin husian tangba menta hak bai dei berkata kajing kenya baladap terwa ko dei ka do baladap bam pada balad terwa ha u belai thau kebening kong Paulus uang open lada di hayo phi nai kali ka jing yetip lem ka de ka bakum no namar bele ha korin ngi bun sung thu lom kum ka metropolitan city ka mo dondot na dong sedong na ta daw ka do ka bala terwa ka bele ha ka yeng mani bele tharo min singi kila baron di hayo ong klem da kali ka jing yetip lem klem da sngo lem namar pi klem sim benta e ro am sim thiet bam le bam si yeng kam le le ro wat ju pen rem ya ka jing yetip lem la diong nang tara ka benta ka baat beruang lada ki gentle ki khot ya phiru em pan bam khawai hing jungki phimla ban khmi inti wakin em guma em phi thakada bam ka baki bu ahmad jungki klem da kli ki henry shukhen don no manu pada ba ong ya phi hey kani kadi jing bam bala terwa knya khamtam utu ubri ba ong le si udan ka jing klot ka jingai ka jing tiplem jung u kalong ba ungat sisa ba kani ka jing tebam la terwa ka blai thau ba kumta ba ka blai thau kalong e sisa ong na ka benta ka jing tiplem jung ni para jungki nai bam nak bentar ke jing tiplem jong ni para jong pi nai bam ber kani kani bau ong tengah kalau nong wapra kani kani ke jing hikai sapang ke jing bam ya ka do bala terwa ha ki blai thau ber ke bading kong e bau ong ke blai thau kim long e henry mentau ong ba ki blai thau hoi kim long e henry ke jing sim benta ki tu ke jing knya pada kala ban plilat ya uksuat ban rung ha ke jing em jengi namar belai ha ki jing knya jongki uksuat ula ban wan uksuat ula ban don lang bar wong no ki gentle ki terwa ha ki blai thau tamba uksuat udon lang hang ta takadau kulong kema ki terwa ha uksuat upun kot ya kani ka lenong Paulus ong no lada pibam lada pidi lada pile eru tole eki baro na kabenta kaburam jong blai te pertubut yang aku mangarung pertubut ya Kris tole eki baro na kabenta kaburam jong blai kani kadai kathong kajing em jungi iwei pe wei eni ro ya Jesus Kris junam la junam amen wa bnei to ai ba kajing ngai ka mela ai ngi ha ukun jong mi Jesus Kris u men jungi ba kading jong kajing e wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kajing kermen berakar ku na menta kajing wan ka hima jome to ai ba kajing ai jome kan pen kelai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kelai kolong brio man brio na syapo ba ya kajing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba andala job ya ka bo jong kajing senior ka burom jome kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing ai jong ka jubili kan kirsiu biang hangi kipen grim jong kajing kermen ya kajing terang nak menta kispa beneng to ai ba kani kajing kan pen saprian ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jungi sya setelah ka pertai syami ublai jungi ubala kerku junam kan long ka buram bar kajing ro si junam amen kudu no kutam jisu tesin ai kemarian rap jungi kristan tu doai na menta jungi